ya ka jiat linti ya ka sain perkhat ka jingi kum kinong elam ya ka thong ka bangi ni bo bat ni smo don kam bani ai pun kan mau ya ka ne ka smi ka pamanta ngala jiat ombangan syukren naladi namario don ki ba om bau teu arden ti mat usmo stathan usmo tethan usmo tet riti dostur bat usmo tang ma ubate ngashikwa bani thu hapreng jongpi ko ki patba ki ba ki jong ngajudon ye ka jinong ka basmo tna banwat jingti ngasmo tna ku ban puri ya shibon ki ka bat kini kita ki jing persang ki jenga banwat jingti ban puri ya shibon ba ki ka ki bayalam ye ka jimut ke jing perkhat ke jenga kumu nongelam jenga voice of the people party bangan snothu ya ka thmei perkhat jong ka jat benriu khasi bangan snothu ru ya kata katemrai sinshar jong ka jat benriu khasi tinamar kita ka daw ni ka por ka pamanta ngalawan ra katu ka ni ki kot ki balong ka chingarap nganget nam ta jong don sipun ba ki kot ki banga puli larangawan ra ngahap banwan ra ba unong ra kot wa ki pun thang Mri ngalawan ra tang katu ka ni ki baya dai pat ka ni ka jia linti ka jingi kum ka jat mriu aga sinshar ka khara kasan perkhat ka jong ukhasi ka sinshar ka bisha ka jong ukhasi ni dia pai ba nga manta shagini ki jing tho ki bala tho om la ki khot jong ka voice of the people party dai ki ba tho ki ri rong ba ki bala long le se menta ki long shwa ki jingi ki ba batai ya kata ka sinshar ka jong ukhasi kini ke kot kaya tu yengi kabatai syafang kaperkhat ukhasi bala tho da H. Anderson Mauri kini kan ai jingarap yengi kum kapateng da bamenta banyan paidin ya kata ka sandur ka jongki long shwa man shwa lani ha ka jingade ke jingi ka jat riu bat ka sinshar ka khara ngan sotang ya ka benta ka bidei bat kata ka thmei perkhat lani ka thmei nongrim ka ba penshong nongrim kumno ngi ju penshong nongrim kum ka jat riu ya ka sinshar ka khara idai ki kot lesi thimpet ki bala bam khnyang nomor ki kot ki bala rim ki bang jupuli bat nomor ka ta daw nganget ba pinum ongshu ba arden ubatai start naladi snap ngan shupuli yakini ki jingtho ki ba pen kan mau yangi ya kata ka sinshar ka khadaru khasi haka san hima ka san sima ukhasi utip kumnu banbu dor ya ka bor usim baban bu doru ya ka bor upat ba snapa haka san hima ka san sima ukhasi utip kumnu banbu dor ya ka bor usim banbu doru ya ka bor upat ba haki ei baro ka bor ka jong upat ba ka dei banong hakli tam ya ka bor usim labu bat lamang haka ta rupam bakamdi ban ya jinthut ne tingku ba ka bor upat ba habala pinkup ya ka bor usim udabu upur ka bumut ba ka jet riji ka dabu upur ya utau usim dei hagani ka jingmang bat jingbu upur ya ka bor usim ka bala penong usim ban sinshar sabha ban sinshar henry ban numbat ya ka bor sinshar katum ka riti ba ka dostur bala bu namar kata usim ka rikhasi usinshar henry umbat ya ka bor sinshar kalong tang ki ajar jong ka hima ka ba makaru kamlong ka bukut namar bagadei ka jong upat ba baga bakut namar kata dei upat ba haga jingong skim khasi namar kata ki snotho pakilong tang ka benta jong ka hima ka balong ka jong upat ba banalor upat ba amdan shu ka wi pat ka bor ki snotho kini ka dei
kepala sandur yang kata kesinsyar patba kaju kasih. The voice of the people party namar kata kedau kebu yang ketong kejongka kajingpet jengai kejongka yang kata vision bagi om to revive, restore and transform. Nilai kata kesinsyar demokrasi leni sinsyar patba kaladur kini kejuk bagi imenta. Hakaban ni ki patba yang ti plain ke por kini kejongi ki belum ki kon ki hajar. Nang tak ni kewei pat kaban pen scam cucu bala tho do s u amjad ali kesinsyar dan kebishar khasi. Hangi kabatai kumno kan shu sedang kendiat nawas sedang ban mai phang ki jimut ki jipakat ki jungi ong kenu kukur ke bahe jaj ki seng snong laga jong hang ta la penyai do penyirang ba bat pet akaliang sinsyar ke khara habaga snong kalanang he bat yar ni penyirang ba ukalanong upasan snong lani upasan ra borok ki badai ni ki bamdei po snong ki ha akati jo upasan haga jingdei bat ki kamra ki don ki dor ba kumju haki jingdei bat ki snong ki don ki dor ba snong wala ki snong ki thau la penyai ki temen snong ki ban pet ki jingai rinti ki snong henry kim don ka bor ni ban thom bor namare ka bor sinsyar bat ka bor bishar ubati upat kata ka ka kerdan kabangi di ban sutu yang to upat ubangi yen sakam yashai shakni ki lenon ki bakam hadin nang tai ki ong kani ka ai ka bu ye ka jingkeli bangin shai kum ki nong song stong ni kum ki patba hato usim ubayo kat ke ka bor balak do haning haka sinshar khadar ka pau shai upat ye ka bor marwai ni u dictator kata ka ka jingkeli bangi haban sutu ukhasi ulong pun benriu ubakam star baus im lanuru umla banong unong sinshar ubale kat kum kamon jumuhi idon ki jaka baus im ushajiet di bakraw ki balalong kinong song snong ki bla kamrin ndai wala us im ulong kridu jongka hima kum ka kendon us im umla banle kanu ka kam klem na kinjo tien ne kren lang hapo dorba kas ya ka sinshar ka khadar banyat be haka hima usim lani ki bakraw batri ki dei ban put ye ki riti ki bala put na do minshwa kumjuru ka dorbar ka de banyat ka kum ka riti bala put ku doktor hamlet bare uang ki riti ki bala ki nongrim na do minshwa ka bamot ko pat ba udon ka bor ru ban khangla ya usim ban le bor kata ka de jingkwa ka banga kwa ban panpai ye ki jimut ki jikat ki ji ye ni ka pateng ke bamenta ye ki kon sama juga juk ke bamenta lakin tin ye ka tenrai sinshar pa ba ju khasi kani ka dustur ka pat haka ye ka por hau khasi ismu thoru la umau kamut amdan jaga yusim bale jubor ki dei ban penyar khet ye u khasi usengi ka nongri ma ka ismu tho ju ban bentai ki bor apre ku tim bu pat ba haka dorbar pat ba udon ka por haka ba kila ban weng yenu na ke sinshar aba timmon yenu ni snutu ikan bor ka dorbar kalong kum ka bor ba hakli e ba ka ying dorbar thawan jong phasi ka don ka bor ban weng ne tintai ya ka jingthung ye ki no ki sinshar ba tintuk lang de yang usim khasi u yasrim kum dis im jeki grit ihap ban kejang ye ka jingai jimut ba ki jingpeni jong ki ba kam temen haka diang ka trikam bat ban thawan hagaju ka porus im umdon ka kendo ka syaf neus im uyo katu ka ni ki jaka na ki pat ba ban persyan yanati upat ba kamut ka real democracy wala ka protein ka sedang na kani ka chat na real ka chat kani kalong kama nakwa ban mat phang ha su abangini kren yeki weipat kimat nangta ka sarkar bila angil tho kayu i rupam sinshar khasi baka pher lagi weipat ki rupam sinshar aka purthei kanong ga e ye ka ban shule jubo namaki smutu shai baka por sinshar ka dei aka ki patba yauni patba angila ban penondur khambha ila ban penondur khambha hakadur jo ukun uhajar
Dikatakan di kebaningkong kabang aku ingilang paro bangin sutu. Bali baga voice of the people party kaya sultanat bau papa. Don dibantip kibakin beat kibakin talk esi bangide lamit balik stang shu papa. Bringin sutu makadi ketati ketemai ke jong. Lada papa hakari yang ini ngin sangi ano. Ki egi bangile kalong daga jing muncul daga jing tersan jong upaka. Ngam pai pat manta shawai kapang kabala miru ki jekren hagini disi bakata galong shapang kenyam ki kasi kini ke kok melato do sit sharon roy jak khat ni hani yin beli kindia ya kata ketmei jinget jonga jak benri ya ketmei jinget jonga jak benri hagani ke jing kedo kabala bu hagani ke pak kadang kebentak ke saw kabagi ong kepertai ke ying ban kamaya ke hak klem hak ong gulu sakandai patai nyamra kababot baga jinget ke jong ke jet na kasi hagani baga jinget nyam kipin song long rim tang yang batang hata hak ti namar ketika daw ngakwaru ban puri kindia hangi ya gani ke jingsreng kentu barim hapok ganiam tibrew tiblay yasi hangi ini shy ya kata ke temei jinget jong gajat benriu kukul kukha kupara benriu tolong kiriu tibrew tiblay wat pilena ai la kalong benriu kan mau la kalong rta long briu ya yang tibrew kumbala share ulong shwanadu kaman benriu bangsa sa buram hakmat ublei ubri habale bakam ye kanu biang demut hok mut blei wa jule jukam lanu ya kabam shong hok shong blei trei kam duk habar ni hadepe tang kabadon hok don sot keren khanaru da kabate penya ketin hok tin blei bret di ya kaba om shong hok shong blei katati kalong rta lor brio pertai kan sep kan koi hak koi blei kawan mi briu man briu hapertai kamlong kabakai baju knang yawan ya ka bantrei ban biang ban pit kabalawe amdon chaka nawai light na pertai bei ka that dei nangi ya kabashawe kilat kilinti kidon ar na pertai kawai ban lik poi sapa kawai ban lik poi shiying ublei kawai ban lik poi shan nyamra yakini ar omna pen bakla kahok kasat kabalam shiyeng ublei lawe kapap kalam ler kabalam shenyamra snei kani kedai kata kanyam kabaki longshwa manshwa ji ki pin shong nore baling jukran ye kani ki babon ki jaka what happening kinong krisyan ki ba ide ki janga hak constituency janga apa ngai tendu iki ngai chuang bangangi ba kadi ke jinget ke janga habang apai syakata ke temei jinget lani kanyam jadi kasi ya ko hot bat hangi ki kasi kumba ke pau kiong don tang ar lentu mo ka hot shiying ublei lani ke pap syak kendai pateng nyamra ti mengiru ki wala pediang ni ke jinget kristan ni ngai don tang ar tuli larang le ke babang ngin poi shibnei lada le ka basniu shat dujo kabade ke jing ka ngai ba kamdon jine pher ka ta ka jinge tumrai ke bagi kasi idon hai bade ba jinge nyam ke jiki ba mangi ke bala piang ni ke jinge kristan ka jinge pher kalong tang garukom shakri tenama ka ta ma jukren hapok ke constituency hapdeng ginong kristan giri ke jang ki badang jon hagaliam tumra ban pen smutu bagata garukom nget nyam ke jongki kasi kam daye pher than ba ke jinget ke jingi ki bala kristan namaru kasi ru tang ka hok ba ka hok kren like na ka hok kwa saya snowi gitu di jing kentu ki banga ngala kren hagani ka por ka pemerintah but ngi kristan ru lagi pai shi bible lagi pai shi sinshar ka khadar kai ka bala hikai ngi ublei kwa ya ka sinshar khadar ka bamsap nama kata pun kristan lagi ni puli ka bible ngin lap ya kai ka bala tho hak kitab exodus
kalau nong ke arhulai ke dekat ke perang nanta ke kitab Deuteronomy kalau nong ke kat riu ke dekat ke kat kembali ayu bau play umahami kita nong sinsha ukwa igi nong sinsha ki bekumno wang mewat pun kebrang ni ke jimbisha mewat nyau siniang kemat mewat bamsap naba ka bamsap ka pen malano e ka kemat jogi bahok pat ka pen kala dore ka tin jogi bastat tang yang ka hok badi ka hok men syukri bukum tangi mingat jaga juk tak boleh mentah gini gisni sedang bani ibn ban ya gijing persang ban punya pher apa yang dikasih kalau yang ya gijing kristan begitu dikasih benan don haga jing tenrai asmo kali ke kamram juga bagi itu bagi ni don ka juk kan nongrim ban ni ya ka hok jing pher ka jing kelong ni di kristan ni je dengan ni linti ban syakri ublai ya kata ka hok bat kita don haga niam terai ki je kata ka linti ban ni atma para mengi ngaslo seladi ka pakla namar kata tahu ngasno kia habang apek ya ke jing persang ban paria ya ke jak riu da ke jingwan ra i be kum kini ki jak jing sno ki ba kum kini ki jak jing pensu thu bakla jo pai ba te ke jing thrang hi ke jang aku o president jang ni ka party kalau bagi pai ba ki ban tip ke ai ka rukum perkhat ke jing nim dan de wei pat ka rukum perkhat ni ko aban pen phai biang ni kata ka bor so pai ba ni ko aban pen phai biang ni ke jak ri so kata ka hok ka bangi ngi bat ka bangi tiang wat hadu mentah de namar kata rang on ni mon ni ban ya wat ma ni wan ban pen phai to ni phai si sakatai hato kalong nem ka basong hok ni bangin chule ya ka ai ke bat le si balai kum ka party ni haban kren haga bedai bat ka jinglong ka jingman haga bedai bat ka kam jong ka hima sohra pi ladon shibun haki ki kap haki por ki ba kam shwa bagaladan ka jingli tur pat ba she district council dagi shnong bat kum ta terter nitip ya kata niyo jingtip ya ka jingli tur Nrai nim jukwa aban kren we Nrai balai ni kren hagabedei bat ka kam jaga hima sor kaba penongi kum kin nongelam bangin hapan kren kalong hadim bagalam mi ka tu ka jing kren na utu we urang ba o balai alam mi kita kipat ba ban torsha district council ban persyang ban kento bangim dei ban le politics ya ka kam ban kento yang ika parti bat kibalar ongru ba uba arden udeu MLA tekam hima gade ke kam jeng ke MDC balai upa ban tuklan ni syukwa apa punya syai kan ko kipat babe ya ka isi hapo HDC layalam daga seng VPP te kumu presiden jong ka seng bat kom ka parti ni chu pe ngor ya ka jing trekam juga isi ka jing hapo district council batla dengi i bagadang ke jingper ni ong bali kalong kumtu ni budin ni pet ngor naman nim kwa ba upat ba undong ka parti jupi kale ayu po district council tela dengi i ke bamshai ni keli jingkeli bat ni kren ni toket bat habaki le e ka badai habangi smotu baki le e ka badai ka parti kan hap paniata ya ki MDC ki jogi namar ki trade dala ka jong ka jing smotu shimet i jong ki trade da ka jing pnya jong ka parti bangin trade ko ngin trade hok ngin persang banwan ra e ka sinsar ka bapek ka bapiang hang tai po district council te apa ka dan ka jing persang ban keno ya ka parti ba ka muslia ni hapanong nyim muslia ngamlek ban keren kumu MLA nga keren kumu presiden juga parti kepada nga jingket kli ya ke parti la daga dei ban ya dai ki nga ban ya da la dei ban ong ban penbek ha ban penbek kum ke parti ngimla ban chu ong bangin chu khabrib no ki kman bangin shi sarong bangin sinshar hapo district council ngimla ban ailat ba ka isi jingi kan le ki kam ki bapakla naman ni kwa ba ka ai bangile kan dei ke kam ka bateng bat habangi ngile keren habangi ngilepek ngilei kila mi kita ki ai mo ki jing persang ban keno ya ka district council ya ka isi jong ka BPP ba ka pen khen riti lane ba ka pen khen ni ka dustur
kilami kijinga tai le si kilami kijinga kren ten rei ka ei ka bangi i wan hagan ka por ka bementa kalau ban pen kan mau biang ya ka dor bat ka benta jo ukon u haja jom ki hima khasi lani jo ki shnong kita tingin i wan mi baling yong i wan sohra banyak keren ke banyak keren mat jongki to kata ka jing pen slam hato kata ka jing pen slam ka jing bishar ka jong ka isi ka jing hapo ke hdc ban ai kata ka sanat kalong ka babaklane kalong ka bade ti hadin kila nang mi shibon ke ni juang ngem jikwa ban that yano ngem jikwa ban sei madan ya kanu no ka kam ka bangi pendai lani ni tre habangi ai tiket lani habangi ai tiket ngem kwa ban da penshai balingi ai tiket ya utu lani ya ka to balingi pendu tiket nomor ki jon ki cap le si ke ba balong ne ki tau shimat aka jing penshong nong rem joka parti ka bangim sno dei ban ya keren pat ba habangi le iginu ki kam le ngem jikwa